megalayapost.news. Kalen ti jam football center na Reboy District hapo ka jinglam kamat uba sumarlang suwer kum presiden bat coach kalanang penkre ban penklan yala kirang ile kai football ban lek ishimenta sha kalimpung ile kai football kabla tep kum ka third students youth forum cup arajar apun rio kaban long hawes karbi anglong ya kani kalimpung ile kai football kaban long hawes karbi anglong an penlong da ka students youth forum ha ka jingi tre lang bat KFC rongbin kaban sedang nadu kalai po tarik unailar ha ka jing penkre jong kalenti jam football center ban penklan yala kirang ile kai Lasaki balawan ban ajin kai kerpang do ba lambok rembai wain kirang ile kai football ba pau ko jala Meghalaya bat ubala yo jing kai ru na Sports Authority of India hanong ba Shillong na kalyang uba sumarlang suwer ula ai kublai kerpang yo ba lambok rembai ubala shimkya kerpang ban penklanye ka kenhun jong kalenti jam bat ukermen scam ba ka kenhun kanla ban wanra ai kanam ka buram ya ka jula na ka tai lempung ile kai football ka ban long hawes karbi anglong Kini ga jumpa krek na kalian ti jam ya ka bangin le kai ka third student youth forum cup arajar alpun rio ka bade memorial football tournament ka long hako karbi anglong west karbi anglong kini ga invitation tournament ka ba naka yang ka Reboy district di tangka academy jingi ka ba shakot sha kani ka tournament de nakaliang jong kalian ti jam kam lak ai kli kerpang ya India bat kam ya bok belong win sport person for Reboy district but la today to player jong kasai ibai don kat bangi ban yarap lem ini ka ban coach lem ki khana ki jungi ni la persang ban tung ba na pata kali ka tournament te jing don kat langi volunteers ini hamni ko di players ba la represent ka state national level ni dan lang ni pit nam ta jong ni khana nang ba kena penilai kai ba ka bangin lek platform na do ka ar pandai terik chate shopo west karbi anglong de nakaliang jong ka Reboy jong kalenti jam football center hi hakini ki bena rang sudah bro ki junior level ni job hapo Assam haki under 11 but under 10 ni job ni long ki champion te nang ta haki under 19 ru ni apai haka final ni kon persai Ignorance United te kini kena matang irang persang hi ban kenti wiki kan ho district ban isimenta sya ki tournament bofet nang bakan play ke platform na matang kena namar radang isu penile tang haki tournament hani hapo district lejong ki kena ki numma ban kiu ini persang ki ban ra haki platform di bahe nang bakila ban peni ala kasap lejong ki nang ba kinyo ban kiu bat kinyo ban mikmat ki we pat ki club di bakam he sisu na banta kalau we ki babaha jong ki bat ban mikmat ru ika state ban district hi te naklen jongi hi ke ikabangang yo i kalong ba ka Reboy district habide big sports person ka byang lut na dong sedong larangi ken hockey sport paper kamtam halabang ka bang i kalong ka football ka athletics archery boxing nim duna ha kanu ru nomor play ka wei hi ka bormet ke boards mi khana jongi lalong natural lupa ten rei ka talent jongi ka don Henry ngimla pa iki ban groom har ko mabyang bat ka bakong san kari ka platform ngimdon ka platform ka babyang ka bala ban play kini kna te nakata ka daw ni set up ya kani kalenti jam football center te ya ka bang ni hindi tang football ray haki wi ki haki wi sport ru ngira ya ka long haki archery ka boxing ni bon ki kna ki badai na kalenti jam ki badana football re mata ki la poisa ka boxing ki la poisa archery ki don mata hapo kilo India te kani kala kantiu tingi ka lenti jam hi ka achievement na ne ka jingthmu jingki kalong ba achievement kalong ba kikna kinmi haki sports paper but ka jingthmu hi kalong ban play platform ki kikna makata hi de kam ka bakong film platform hi de ngimpoi ra sinu na kila kai sa angi kin sakut sa angi jadi don kam platform kata ka de ka we ka jingthmu ka jongi ban play ka platform ki kikna hawai de bagi madan na ka jingdom jongani ka madan menta umbuda mini stadium artificial turf kalau long sa ka jingkar ku ingi mata lamar ni kena mata ngi layang long lala ban pun practice ban rangkat ban kiwe pat ki district mo bagi li isim ta ma boys ka tu hingi li isim ta ngi li ka bi tu style namar madan keti dala pois kiwi madan babah ki kena jingi kilong ki ba dan re mata ka jingdon ki madan umbuda mo la warasya ya ka jingkar ku ya ki players harbedi berkat football dan re ngidang don kampat habidi bat ke stadium beli artificial ki athletic stadium ki babyang nang mai kena jingi ru kin ham perform ha ju ha kisnan ki banuan pat Megalaya Post.
News.